Kajing ai e kajong Jesus Christ but kajing et ba kajong blay shapi hagni kasni. Na kabenta kajing e pusan na kaktian kajong blay. Ginya pule na kashithi ka ba ar shakinong koren. Kalanong ka ba saw. Katukot ka ba katpra. Kakintian ka ba ong habang yem kami isyo hakita ki e ru ki ba yo i. Henry ya kita ki e ru ki bom yo i. Namar kita ki e ru ya ki bayo i ki long tang shibet. Ndri kita ki e ru ki bom yo i ki long bom jukut geng. Kani ka long ka jing hikai ka ba kerpang na ka benta ka jing em da ka jinget. Ublay khot yengi bangin em da ka jinget bangin nyat da ka jinget. Kum ki khon ki bala seos pa da ka dorba ka snam. Ublay ukmilinti yang bat yapi bangin bat yad daga jinget. Apostol Paul haba Ukraine yaga kintian jong ga jinget. Ngam kmisho yaki ki ba yo i. Henry yaki ki bom yo i. Ladangila ban yo i kam desho ka jinget. Henry yaki ka bangim yo i nginget. Kata kari ka jinget ka basisha. Ka jinget ka basisha ka day halor ka ay ka bangiyos ngo na kaktian ka jong blay. Hashwa ba upol Ukraine ni ka kantian. Ukraine ya ka jingem ha ka do. Wang ba watla ubre uba shabar. Unang jot nang jot. Dan ban uta ubre uba shupo ulan nang syad halagas ni. Kajing em ha ka ni ka do. Leseng im yu i. Ya ka babha. Kajing em ha ka ni ka do. Leseng i tang ki jing e sudah. Riu Paul Ukraine ni ka kentien. Bakum ki banget. Kenang bangin la ban job. Ya kajing em ha ka ni ka perthai. Ngiron kam ban em da kajing en. Berhabakran sepang ki jing jenjar. Ki bangi kendo ha ka ni ka perthai. Apostol Paul wang ini kentian, baga jingjenjar kalong ka jingjenjar ka basting, ban yanu jor bat ka tei ka buram ka bakraw ka bangin sayo pandang ilay siyam barutray. Kisenran ka jung Jisu ki don ya ka jinget ka baskem, nagabenta ka bansawan. Dena ka taga daw wala ki kendo ya ka jinget ka basipor hakan ka do. Kani ka jinget kam shimala ya ka ban kalam ya ka jinget ka jongki. Kaburam ka bakraw ka bakin sayo kalong ka bakam kraw bon sya ban ya ka ni ka jinget ka bagi kendo. Mga bat mapirung idon kam ya ka ban yo ya ka ne ka jing start ka banaw blay. Banang ya ka ban tau. Lada tau tarjur. Ya ka jing ka bangi ya kendo mentah. Bat ka buram ka bansawan. Ka buram ka bansawan ka kam kia bon sya. Ban ya ki jing bat ki jing jenjar ki batang shibet ha ka ni ka perthai. Dena ka taga daw abaw blayo ay ngi ka ktien ka jungo. Ka wahikay ngi banginom yad kumba ka perthai ka yad. Banginom kumba ka perthai ka em. Nginam don ya ka jing syampang kumba ka perthai ka syampang. Ilong ki baya per na ka rukom perkhat jong ka perthai. Itang ka way lese ka linti ya jong ukristan ka long ka bakim. Ka linti ya jong ubanget ka laban long ka ba e. Henry habangi ha ka jinget. Iyad da ka jinget. Inget bau blay udon bat ngi. Wala dangim yo i. Ingat bagi baru kita nak jing penyai bestart ke jungu. Wala dangim yo i. Ndring ingat kam tam bagi ni kilong tang sipor. Ki jing bat ki jing le kilong tang sipor. Anda ngila light nang ni. Ngin seyo ya ka buram ka bakraw hadu kata-kata. Jadi nak tagadaw ni kasi nga panslur yapi. Lafi ya ling bagi jing bat ki jing jenjar. Ublay utip kambha. Ken ma bagalong tang sipor. Panang ya ka banpet ya ka tay ka buram ka bakraw. Kumba unong mare lani unong ilekay.
upin shitom sat yelade na ka benta ka bainong ka ba kraw ka ba layu I lupa lingba ka ta ka jing tre shitom ka jungo te to ble ka jing sok no ran kat ba pi ha ka di ka singi baro ka we wanom klet ble u ye je pi kumba pilong amen